Thombor nakaslem jong unong san Hima. Ka Ïingsah Jong ki Ngut ki Lehnoh ki basuba Donkti ha kajing Thombor Bashirkhei ha Pahalgam ka Belawanra kajing yap jong Ngut ki mensim brio ki la Shah penjat dak ba Shah Pynbthei bom hanin kamiet ha janguan Kashmir ya thu ki khubor ke NDTV ki khubor ki ya thu badan ki tiar Pynbthei balabu ha po Ïingsah Jong ki uthokar ubade unong shong shnong na po Ananak district udai uwei ni kinong Shah kano ba kongsan ha kajing penyap brio ha Pahalgam kadba ushek ubade unong shong shnong na pulwama udai ubla suba ba udan ketilang ha kate jing Thombor ki pulit ka Ananak ha sngi palei ki la permi ya ki dor ba shudro jong uthokar bat Ngut ki Lehnoh ba suba dan ketilang ha kate jing ja ha Pahalgam ki pulit ki le thu ba kin ki Ngut ki ba suba dan keti ki dei ki nong shong shnong ka Pakistan bat kila terwa ban ai kusnam ar pholak tingkal da don ki ba ajing tep ban yo kem yaki kadkom gajing pen benapat ba ki pulit ha poren san x kini ki Ngut ki dei ki balatip kerteng kum u Hashim Musa u ba ai kerteng thok kum u Suleman bat u Ali Bhai u ba ka kerteng thok jong u ka dei Talha Bhai langit begini ki Ngut ki dei ki rekhot jong ki Lehnoh ka Pakistan ka Lashkar e Taiba kajing Thombor habai saran ka badan ha Pahalgam ka bajutip kum ka mini Switzerland Kalawanra kajing yap jong Ngut ki mensim brio bekentup arpesan Ngut ki nong India bat wei ubana Nepal kani kadai ka wei ni kajing Thombor Bashirkhei tam ki pat ba ketika than bani nujor bat ki snam baladap umentri rang ba adu kari India Narendra Modi ula therting e ki Lehnoh dak ba ong bakari India kan wat hadu banda syam yaki bat pin shitom ni uwei pa uwei Lehnoh bat ki nong kershan jongki ki badan kti ha ka kam Thombor dak ba ula ong ru ba anwat yaki shadu bakut ke Pynbthei bat an pin shitom yaki dak jing pin shitom ka kinum la ban mudur men ha kasngi balang kari India kala pin shitom ting e ka Pakistan kentup e jing be no e kinong penyat sipai jong ka Pakistan kajing pen sangi e kajing yate akular ya ke Indus Water Treaty bat kajing khang mardor ya ka khardop jong ka atari ka badai ka jaka khaput ban ka Pakistan